Lani haka ketin pareng, haka Bible pareng lato laong ke inheritance lani kata ke jingyo pateng. Kum ki riu kuit, ki balapan kuit da ke jinget ha ublay. Kita ki de ki benta, artli ki benta ki bangan keren ha gane ka step. Ke jingyo map ya ki pop. Bat kabaar kalong ke jingyo pateng lani ke jingyo benta kum ki riu kuit ki balanget ha u Jesu Christ. Kata ka day ke jing temu jong ke jing alap ke gospel baki briu kinyo priang ya ke jing map ke jong ublay. Ke jing kali menta kalong ke jing map jong ublay. Ban batay ya kani ke jorong palat lani anam dan ke definition ke babiang lani ke jing batay ke babiang ki kentin ki babiang bangila ban batay lut syapang ke jing map jong ublay. Kalong ke bamayan, kalong ke bayar, bakalong ke bajeliu ban sgau tu lut syapang ke jing map jong ublay. Kajing temu je kajing alap ya ke gospel kalong. Baki briu kin tip ya kajing map jauh belai. Bar baki briu kin ya pediang ya kajing map jauh belai. Bar mentang ini pet hak bayadai bagani ke benta. Ke kajing map jauh belai. Ban siau tu katokat ne syapang kani ke benta kajing map jauh belai. Ini pet katokat ne ke ketin jauh belai. Ngini sedang benta ban pait da ka bapule na ka gospel ka jang Lukas kala nong ka ban nyau ka khat ka ba saupo hadu saupo pra hang ning ngini pait ya ka wai ka jingjia ka bala jia ha ka por ka ba Jesu udang don ha ka ni ka pertei gospel Lukas nyau nong khat saupo hadu saupo pra u Jesu te uda yutu ula ong u ko Simon ngadone ban ong hami ute ula ong ko nong hikai to ong wei unong airam ula dan arngot kinong kitram wei kitram sanspa tengka bad wei pat saupo bad wei pat sanpo te habakim dane ban siu ula map yeki baro arngot namar kata toong uno ne kini uban kam tam ya usiman ula yutu bola ong uta ngamut ubala yo map kaba kambun ute ula ong ha mela bishar kaba day bad haba ula pai she kata gabriu ula ong usiman me yo ne ya kani gabriu ngala rong po ka ying jome te memshem la ai ya ki kijat jonga Henry kani kala sanji ki kijat jongka da ki jingjau umat jongka bakalanya daw snyuk kli jongka mem shemla ai jingdo yang andre kani na du bangalawan na po kam shemla kaino bando iki kijat jonga mem shemla pensla iki kli jonga da ka umpniang Henry kani kala pensla iki kijat jonga da ka jingsle na bakum tanga ong hami lamap iki pop ki babun jongka namar kala it shibun Henry utaw bala yo map kandiat uit kandiat ula ong te haka lama biki pop jongpa kita kibaya syang bamlem kila sedang teban ong haladeu neu ba map kat ya ka pop te ula ong hagata ka briu ka jinget jongpa kala penim ya pa to kilet ha ka basuk usiman parisi ula khat bamja yo Jesu syaka ying jong Jesu la let ha ka ying jong usiman parisi kawai Gabriel hagad khat kabalai pau nyau kaong kawai Gabriel kabapap na kata ka shnong kabadan kaying ka jong Simon Parisi kata Gabriel kalawan sya kaying ka jong Simon Parisi ban yeshem ban yakendo yo Jesu bakumta kay bakalale habakawan hangta nadinu Jesu kalayam Shong ki kijat jong
ki umat ki lejau nak ki khamat jongka kum ke betut dan kita ki umat kala sat ki kejat u Jesu dau syuk jongka kala nya di ki kejat jong u bat ke jing slek ke bekodor kala penslek haki kejat jong u bakum tau Simon habau yo i yakani ulas dang ban ong halade ala dau Jesu untip sepang gani ke briu kalong ke bekum no namaru Simon bat ke shnong ki tip yakani ke briu kalong ke bekum no haki sau gospel la yutu sepang ki kentai ki bala pensle iki kejat u Jesu bala nyat ya ki kejat jong u de usnyu kli jong ki ban ngiyo i haki lightly ki gospel Matius Markus bat u Yohanes la yutu sepang ke kentai ke bana po Betania kala nyat iki kejat u Jesu de ki umat de ki duk snyu jong ka bala pensle de ko umpniang ke ba koridor bala yaitu haga gospel Yohanes nong ke bakhadar bakani ke kentai ke bala pensle da u ya ki kejat u Jesu bala nyar kejat jong u haga gospel Yohanes ke ong kadai ke para jong kadai ke Mary ke para jong ke Martha bu Lazarus Henry hakani ke gospel ke jong Lukas syambatai ke ai ke kerteng jong ka Henry ong kadai kabriu ke bapop barki Bible scholar ki batai ki ong bakane kabriu kadai ka tainuti penban kala wan banya shem baru try banya skendu yu ka ingu simana bakatip pawan bat kumta kala le ya kata kabala penlengo yu simon ya kata ka kamba kala le Jesu tip ya kai ka ba Usiman Ukraina laga jong ka donut baru Jesu wanra ya ka parsi lane ke jing ai nuksa wong arngut kibriu kikitram na unong airam weu kitram san spa tengka uei san pau tengka baro arngut kini kimla ban siu ya karam kumta unong kitram unong airam ula shumap yeki bat uji suwong uno na kini uban kam eat kam sngongo yaw nong airam usimanu ong tau bala yo map san spa lani bala yo map kambun usngo eat kambun yaw tau nong airam bala map bakum tau Jesu kren ya kani kabril wong ikipop jong pala map ngimtip hadukan no ke kraw ke pop jong kani ke briu tang ba kani ke briu ke bala syak ke deu kti kadai ke briu ke bala syak pej madong kadai ke briu ke bala ki khamat jong ki briu ki pej syaka namar ki tip ya ke jing im jong ka ha shrong atau kum no kalong pen ban ha kani ke por Jesu kani ke briu ong ki pop jong palamap bat ke jing pen im kala long ha pa ke jing et jong pa kala pen im ya pa hang nengi yo i u Jesu u batai syapang ke jing map ye ki pop bakalong kum ke jing siu no ya karam kaba u briu kitram kendung henry la shu map bala shu siu ya ka da kata ke jing map ngakwa ban yutu yupi ladang ikitram na ki briu ngidang la ban siu ya kata karam kepisah lene keksiar ngidang la ban siupat ya ka lane dang don ki briu ki badang la ban pensiu lem la dang imla syu ban siu ngidang la ban dang don ki bahi ngasem ki briu ki badang la ban pensiu lem na ka bentan jongi la dang ikitram nano hakal yang kepisah tengka batru unong airam la dam dan syu bala ban pensiu lem udang la ban map ya kata karam ka bau ai la kadai ke rupa ke siar ke bau airam la ne la da kadai ke pisah tengka but no briu bakitram udan ke jingkit khli udan kata ke jingkit ke bakia ke jingmut but ha ke donut but ke jingim jong u kata kadai karam
kabukit bar kabuhaban siupat. Henry kadan karam kaba anam dan mano balaban map. Anam dan kibalaban pensiulem ya kata karam na kabanta jongi. Bat kaba mamangi hiru habangi dan ya kata karam. Nginamla da laylay ban siu ya kata karam. Da ka siar da ka rupa. Da ka jingle hok ka jongi. Da ka no ka lenti. Nginamla ban siu ya kata karam. Anam dan bala ban pensiulem ya kata karam. Badru kata kadai karam kabakrautam ha ka jingim jong briu. Bat kata karam kadai ka pop. Namar kani habakawan lani habakaban lani habakadan ka jingim jong briu. Kapop kawan ra ya ka jingyap ong ka Bible. Kapop kawan ra ya ka jing shifting. Kawan ra ya kata ka jing sngaw bomsuk. Kawan ra ya ka jing penrem ha ka dot jong briu. Day na kata kadaw Adam berkaim adin bakila lepop. Kis ngau tu ya kata ka jingkit ka bakia. Ka jing shifting kalawan. Ka jing sngaw leran kalawan. Ka jing lengkut kawan ka jing im jongki. Ka bakim la syu ban repair ban ai halor jong kata. Lada don ai ka bakam syirkai ka bakam kia ban ya karam ka sya ka bangi Shim lane ka bangikit hakani ka pertai kalian ka pisah tengka karam ka bersyirkai ka dei ka pop ka ba Bible ka ong ka bainong ka pop ka long ka jingyap badai na kata kadaw ban siu ya kani karam dan tangway ubadan ka bor baru bala ban pensiu ya kani karam na ka benta jongi baru tahu dei Jesu ubala yap halor jong ka ding pna. Kani kadai ka khubor babhana ka banta jongi ha kani ka por tongin ai ke jing tap ti shau trai kibaran saudang jo ka ying ke jong kibaran apo jong kata ka ying usiman kibalewan sya kata ka jing bamja ha ka ying jong u kilaya sngaw lengo habakio sngaw bau chi suang ki pop jong palamap ki ong u ei ubala ban map e ka pop jong briu Henry Jesu udan ka bor ban map ya ka pop jong briu ka Bible ka yutu na ka city jong apostol Paul chiki korin ka lenong ka ningkong ka khot ka ban nyau ka Bible ka ong baula map no iki pop jong i da ka snam ka jong u Jesu la yap halor jong ka ding pna bagata ka jingyap jong u ka long ka bersyirkai hakane ka tayo ka ban sawan ngin sa rakhe ya ka Good Friday lane kata ke jing ngongu yo blai ke bangin penlong ke jiaseng ban ken mau ye ke jing yap u Jesu ya ke dor ke bo travel siu halor jong ke ding pna u Jesu ha ban siu ye ke dor ke barem hadu kata-kata ne ke benta jongi ban siu ye ke ram jongi ke bari ke pop ke ba onam la ban penkut ya kani onam dan bala ban siu ya kani ke ram Henry ke snamu Jesu la penmi halor ke ding pna badai tang da kani ke snamu Jesu la ban penkut ya kata ke ram ya ke pop ke ba syong ha ke dot nut ke ba bat ya ke jingim ke ba kum ke ba te ya ke jingim ke ba ban kia ya ke jingim jo briu ke ba wan ra ya ke jing penrem ke ba kta ya ke jing tip lem bat ha ke ba khadu ke wan ra du ke jing yap ke ba bom ju kut hadu jok Henry aingu ya utrai u Jesu ula ban map ya ke pop udan ke bor ban map ya ki pop bagata ka dei de ke jingyap je u ha ka ding pna de ka snam ka bolului ke jong u uthit yangi u pensiu ya ka ram jongi u sat ya ka pop jongi baru map ya ka pop jongi ke jing map ha ka ni ka benta ka dei ka kren ka long ka dur jong ke jing map ya ke pop jongi lapan Sri yang ka kum ke jing siu no ya karam dei na kata kadaw ha gane ke pole da dan na pring jong pi dan na gane ke jia seng pi osngau ya gane ke jingalap na jan na jingai piong adan shibun ki jing don jing em ha ke jing em jonga ha ke yin ke sem jonga Henry yo le se ke pop kadang shong kulai ke jing em jong pi yo ke pop kadang
ri hakano ka benta ki kendong juga jing im jong pi. Bat kane kadai karam ka ba pihap ban pendep ya ka shwa ba pin mi na gani ka jiaseng. Lani shwa ba pin ring men sim kado na gani ka pertai. Na malada jia ba ka jing yap kan wan hakano ka por ka bagimpoy perkat. Ringkat ba gani karam ka bangidangkit. Ka jing penrem siya bom ju kot kan long bat ka jing syirkai ka ap. Kani kadai ka gospel ka bangyalap ha kani ka step. Ka khubor babha ka long. Yo dan mano pidang kit kendung ka pop ha ka jing im jong pi. Ka bam dan ba yo i ka bam dan batip. Uji su i je pi. Uterwa ha kani ka step. Manong ai no ya ka jing im jong pi hanga. Ngan siu ya ka ram jong ka pop na ka jing im jong pi. Ngan sait da ka snam jong ngan pen khoi ya pi. Kibriu kibalayo mat ya ka jing map ka jong utrai. Kadon kata ka jing sngongu ya blai bat ka jing kemen ka bakraw ya utrai. Kani ka briu namar ka sngotu ila ka jong ka jing im. Kala jot, kala rem, kala syak kedeu kti, kala syak pet kemat, ha ka shnong ka tau. Ka snong tu ya ka jing long jot jong ka. Bat anam dan syuk da ka wei pat bala ban map ya ka pop jong ka. Ban siu ya ka ram jong ka pop jong ka. Henry ka snong tu badai tang Jisu ubalong ka jing kermen na kamta jong ka na ka tagadaw ka lewat hang no don ka shembo dan ka yung parisi. Bat hang ta kadok nut jongka ka pait bat kaluwet. Namar ka pop ha ka jing im jongka. Kayo iyo Jisu bakut. Ka tu ya ka jing bom kut bat ya kata ka jing rem ha ka jing im jongka. Na kata kadaw ki umat kila jaw na ki khamat ka bakren syapang ka bapeni bahapo kala don ka jing luwet ka bakraw. Bat ka bakadon usnyu jongka. Ubah ka Bible ka kren baus ki haki kentai usnyu ulong ka buram. Henry ya kata ka buram briu baro kala klet. Kanya iki kijat utrai. Kala do iki kijat jong ka bakren syapang. Ka jing penpau no iki jing sngo i jong ka yo Jisu. Namar ka sngo tu. Baka shnong ka tau kala kadeu kti. Kala ibenya ka. Henry done away. Ubam syamla ibeng. Hau kadan kecing kermen ban yok map iki pop ban light de kecing lek ran ban siwi kata garam jang ke pop na kata kadau kam benut ya ke bakadan kecing slek bakodor kala sait kala pen slek iki kejat jang utrai kibriu ki balamat shisha ya kecing map jang ublay ki bajat barem menshwa haba kila map kila yo ikila yo map kila pediang i kecing map you try kadok nut jongki kadap de kecing sngongu yo blay kadok nut jongki ka habaki ruai syapang utrai habaki duai habaki perkat syapang kecing i yo blay kadok nut jongki kaluwet berka jiu i baki dan kibriu por baki duai habaki duai syau blay kiong ablay ngasngongu pamela map yang ngasngongu pangala jot kala rem rai mela map mela penimai ka mensim jong ka bajot bar ka barem ngait badan buna pring jongi ka badan gani ka jeseng ki bala yo map ki pop jong pi ya ka ram jong pi ka ba pimla shu ban siu dalade ka bam dan ki ba ying sem ki bala ban pensiu lemi ka ram jong pi ka ba ka pop uji sula map bagi briu ki bala yo mat ya ka jing map you try ka dok nut jong ki ka dap de ka jing sngongu yo blay ki kloy ban serenda lut de ka jing im show try ki kloy ban aya ka ka baki dan klem benut briu badang benut ban syakri yo blay briu badang benut ban pepsngi ban syakri yo try briu badang benut ban ai ka kamu blay umpat sngotu ha ya ka jing i jo try ban ka jing map jo blay usiman ulong kumta na kita kadau Jisu keren ye ude ka beteng wang me i jangan tang kendiat imat me yo map tang kendiat ki pop kani ka briu kala yo map sibun ba ki pop ka sngo tu ye ka dor je ka jing map ban na kita kadau kam kenshu ya lade ka buram
ya kata kai bakadan ka ailut bat kani ka briu ka snothu ya ka jingmap baka jingmap ka don tang hau jisu bat komta ka ai ya ka jingim jong ka baro sha utrai lada pilas snothu ya ka jingmap jong utrai lada pilas snothu ba utrai la map iki pop jong pi ula siu ya pi ka dor ka barem de ka snam jong u kadai bangin sngongu yo blaiman ka sngi kadai bangin syakri yo utrai bat kadai bangin ay kay ka bangi don siya utray klem tengkay klem benut. Jesus klem tengkay la ka jing ka jong ka jing im. Bible ka ong hakading pna. Kas snam kalami na ka met jong u. Kas ep kalami na ka met jong u. Bar wala ay lut ya kay ka bodan na Lord kading pna na ka banta jong nga bat jong pi. Bar ka taga di ka dor bau siu ya ka ram jong ka pop na ka banta jong nga bat jong pi. Habang perkat ya kani ka jing iit ka jong utray. Habang perkat ya kani ka dor ka bau Jisu la siu. Ngamla klem da bat pat ka do nut. Habang perkat ya ka jing iit jong blay. Yo don na pring jong pi ha kani ka por. Pila le ya ka nuno ka pop ha ka jing im jong pi. Bagani ka pop kam shem la ai tiak suk ya pi. Kani ka pop ka kum ka te ya ka jing mot jong pi. Pim slong lai lut. Pim la ban smile ban reki. Pimla ban lekmen pisu dam pisu bitar briu. Dan hak dot not jong pi ke pop kala rung. Bat piong kum yang kani kum yang au ni. Kum no ke jing im jonga kadan ke jing penrem ke dot not ke jong pi. Henry hagani ke step ngakwa ban yetu ya pi bau Jisu it ya pi. Kwa ban shimno ya kata ka ram na ke dot not na ke jing im jong pi. Baru don hagani ke por ban onga it ya pi. Ula ban penkia ke jing mong ke dot not ke jong pi. Kloi ban tau tamai ke jing im ke jong pi. Akan mau ya kawai ke jing to ngapule syapang ke jing syakri jong jong bili keraham nong yalap. Wil dikrahamu ya tu ong ke dan kawai ke kena samla. Ke syaiwan man ke por hak office jong ban ya tu bat ban ong bangam dan ke jing suk. Ngalengang ngapisang ngam singau dan jingmut ke jingima pertai. Agawai ke sengi. Beli kerhamu singau tu. Wang pidan kamban kelang ke bemut. Pidan kamban ailut ya ke jingim jong pi syau-trai. Kata ke briu hapring ke jingkia jong ke mensim. Kabaga singau ya ke jing. Penrem ke bakrau ke jingim jong ka kalapla. Iki pop jong ka. Badahang tau trai ulah kata. Bad hang tala yalam ya kaban priang yu Jisu. Bad nadu kata kepor, hagatai kepor hadin ke jing duai. Kaong mentang la sngau sting la sngau lai lut. Ke jingkit ke bakian ke dok not jonga kala lek no. Kene kade ke bor jo ke jing map. Habau briu uya priang ya kata ke jing map Kalong kuma weng ya ke no ke jingkit ke bakia. Karam ke buhaban siu la siu no. Da ke jing map ke jong blay. Ya ke pop jong ulam siu balam map da ke snam ke jong Jisu. Ngini pule mentapat na ke gospel ke jong Lukas ke lenong ke bakhatsan. Ke dekat ke ba arpo. Ke gospel Lukas lenong ke bakhatsan ke dekat ke ba arpo. Te ula yang jot. Ba ula let shelo kepa. Henry haba udang jingai ru kepa jong ula yo u. Ba ula sngosen Ba ula mare ula demru ha rendang jong ba ula yaido yo Kun sarong auria hadin ba ulas ngautu ya laga jingim bat ba usngautu ya katai ke jing koridor jo ka ying ukpa usngautu ya ke jing dap karhai ke ying ukpa da ke jing kala ka bamot ulawan pai pat cheying Bible kongkat ba udang jingai nadu na jingai ukpa ula yo bat masnyo yo kun utay na jingai lam kun bala wan cheying Ukpa masnyo iya ukun. Lapandap ya uda gajing sngosen Namaru yo iba ukun. Uba mensywa. Ula keladur. La jat kajan. La tangjingem. Kekumot kekemat. La keladur. Namar ula kersumbar ke percaya. Ula kersumbar ke pop. Lapandap ya ukpa da gajing sngosen Usiman habau pet ya gani ke briu pet ya ke kemat ban bishar ban penrem ya ka.
Henry uji su pek da ka khamat ban map ya ka ukpa bau pek ya lau khon uyoi ka jing jot jo khon Henry ka do not jong u ka ngau snai kata ka de ka jing map jo blay map ki pop na maru ngau snai ka jing map ka de ka jing pan pau ya ka jing is ngau snai ka jo blay yo dan mano ka ne ka por pi jot ka jing em pi sakma ka jing em now try pi la ngam bar ka ne ka pertai pi la pentikit ya la ka jong ka jing em ha ka pop bat ha ki jing le ki ba baman ka jing em jong pi ka wan ka jing penrem bat ka wan ka jing chia ka jing em jong pi ka ba ka wan ka ta ka jing bom suk ha ka jing em jong pi try ha ka ne ka por ha bo pet ya pi ka do nut jong u la pendap de ka jing ngau snai don jing kermen ya ki ba kum kita ha ka ne ka por Bible ka ong ukpa jong kun sarong auria ula leit ban mare syukun ula dem ru ha rendang jong kun ka ba pen i ka dak jong kata ka jing priang pat yau kun ka dak jong kata ka jing welcome yau kun che ying sa chi sin pat yo don mano ha ka ne ko por ki bala pet jingai no try ka jing em jong pi let's say kam da pau haka ba shabar Henry haka mensim jong pi kala don ke jing pet jingai no blay pi let chi ke jing seng Henry ka do nul jong pi kala jingai no blay pi dang sai ki kristana do menta pi dang sai ki riunga yo blay do menta Henry ka do nul jong pi kam long shu ka ba bet sha blay ka do nul jong pi ka jingai no blay ke jingi yo try kam don shu sejit sin pat utrai ukhat ya pi ha ka ni ko por ukwa ban welcome ya pi sha jan jong u balai pin jingai na utrai bat ka pertai ka dai tang ka jing le ran sudah bat ka pertai ka dai tang ka jing kular jong ka jing syukur sudah ukun sarong auria uperkhat banda bola mino na ukpa un enjoy bat ka jing enjoy bat ka jing kemen ka banom kut syu Henry ka long tang sipor pen ban ukpa habau yo iyo khom la wan pai pat ka do nut ka jong u kam shem ka do nut jong u ka jem badu priang sngop ha yo khon sa chi sin pat u try u khat ya nor ya no ha ka ni ka por dan mano ha ka ni ka por pila pen kut i ka jing de jong pi badu blay dan mano ha ka ni ka por pila pet jingai no try chi su khat ya pi kwa ban kudup ya pi sa chi sin u kwa ban kring ya pi sa chi sin pat shelade Baka Bible ka ong ula yai do ya ukun bala wan pai pat kani ka panpau syapang ka jing it ka jang ukpa ya la ukun ha ka jing map ngiyo i ya ka jing isnai jang blay ngiyo i ya kata ka jing priang ngop ha jang blay shalade bat ya ka jing it jang blay ka bamla syu ban batai kadai ha ka jing map ya ka pop la panpau ya kata kabadon ha ublay naga banta jongi naga taga daw haga ni kapor kibala ngoto iga jing map jaw blay kibala yo priang iga jing map jaw blay ublay ula pan i hapi iga jing isn a jong u de kabaw map a ki pop jong pi ublay ula pan i hapi ya ka jing priang ngop ha jong u shalade bat ya kata ka jing i jong u kabam dan bala ban i yang i kumau try u i kata ga de ka jing i jaw blay amdan ke jing it samla kaban kam klain bani ke jing it ke jong ublay amdan ke jing it khon kaban kam klain bani ke jing it jong ublay amdan ke jing it tengah kaban kam klain bani ke jing it jong utrai ke jing it jong ublay kalong ka bakraw ukon ula panjak buram yalau kpa ula kenyap yalau kpa namar umi na yeng ka pau dang em ula panjot yalau ke jing em ula panjak buram yalau ke yeng ka sem Henry ukpa kada onut kpa kalong ka bapla bakloi banwan priang pat yau khon ban map e yu hagani ka por ka jing i jo blay ka don hagani ka jaka blay terwa ya gani ka jing i ban ai hanore hano ban kta ya nor ya no hagani ka por ba pin sngo thu i ka jing i jong try yo le se don pring jong pi hagani ka por pila du no i ka jing i jong ki khmi ki kpa pila du no i ka jing i jong lok bat ka lok pila du no i ka jing i jong samla bat ka samla jong pi pila du no i ka jing i jong ki bahaying asem jong pi
Don't away badang iit ya pi. Compare hadukat no pila pet jengai. Compare hadukat no pila ngama ke pop. Compare hadukat no pila leran ke jingim. Compare hadukat no la syak ke ukti ke jingim. Compare hadukat no ke jingim jong pi ke jot berkerem. Ke jingi jong kepa ke don ha ke ni kepor. Bapin sngau ha ke dok not ke jong pi. La dapin wan syau. Kata ke day ke benta jong ke ketinu blay. Ngini let menta. Kawai ke jingkeli halor ke ni kalong kumnopat. Ngini ok pudiang ya kata ke jing map Ngila sngau tu ba ke jing map ke day. Kum ke jing siu no ya karam. Kabangim la ban siu dalade. Kajing map kadai kajing pen i, kajing kedau, kajing pen pau na ublay, kajing isn ai jong u yangi, kajing pen skop ha jong u bad kajing it ka jong u ko mukpa yangi. Henry kumno pat ngin yo priang ya kata kajing map ka jong utrai. Kata kalong kajing kali, ngin let show Isaya san pusan na nong kat khot ka ban riu bat nyaw. Isaya san pusan na nong kat khot riu bat nyaw. Wat piau try ke badang la ban syem yu tukar pat yu kat bau dang hajan to ba manun ino ya la kalenti baru riu bam hok ya lagi jingmut to un pai ru syau try te un sgaus na yu bat syau blay jongi namar un ma par wi saya ukhat ya ki briu jong blay ki Israel wang wat yu try ke badang la ban syem ngiu i mene hakato ke jinjia men bau Jisu u leirung ban bamja ka ying jong siman kane ka priu amdei bau siman u khot yaka she ka ying jong ka banyawan bamja lang baru Jisu Henry kalatip bau Jisu dan ka ying u siman ka wat dalade ka wan dalade naman ka skutu bagadon kam ye ka jing map ka skutu bagadon kam ye kata ka jing kermen ha ka jing im jong ka bagadon kam ye ka jing kala ka jing im jong ka kat syabakalet ke syakren ben syapet khmat kat syabakalet ke don hapdeng ke ta ke jing ngorem jo ke jing im ke jing du jing kermen Henry ka wan syau try bad haba kala wan syau try uji sulamap ya ka don tang ka wei ka lenti bangin yo map ya ki pop jongi bagata ka long ihaban wan pai syau try ngihaban kala ka bamot ngihaban ino ka lenti jongi kabayele persya yo blay kabapet jingai no blay ngihaban ino ay gijing mam hok ka jongi ngihaban penbet ye gijing mot jongi ngihaban bet ye gijing emba ka danot jongi ngihaban wan pai show try namaru Isaya ong un ma pari ki pop jongi kani kabriu kala wan show Jisu kumba kalong baru try umap yaka kumba pilong hakani kapor don na pring jong pi dang don ai ka ba wit ha ka dot not ka jong pi don ai ha ka man sim jong pi ka jing bom sok don ai ka jing mudo yung saitan persya ya pi ha ka jing im jong pi don ai ba ka jing tip lem kadang penwit ya ka man sim ba ka jing im jong pi namar ka don ka pop ha ka jing im ka badang haban kala ba mot haban bret no ya kata dei na kata ka daw kani ka step ka dei ka kabu na ka banta jong pi ban wan syau try kumba pilong lada pikwa si syaban mat ya ka jing isn blay ban mat ya ka jing utray ha gani ka step baka penengkan welcome ya people try kedupat ya pi sa chisin don ka jing kermen to wan syau try kumba pilong ka bible ka yutu spang kun sarong auria kumno yo uyo ya ka jing isn jong kpa uyo i ke jing jong pa kumnok pa pryang pat yu dei onda haba ularai ban mi no na sem sniang ban le pai no sheying lada undang songsa hakata ke jing im bare sem sniang dan lele yu namla ban yo i ke jing snei yu pa namla ban yo i unamla ban yo i ke jing do i jong pa ba ke jing knup i jong pa Henry day tad onda habaw la shim ya karai ban mi no nang taban wan pai shaying umat ya ke jingker khu ha ke jing im jong u lada pidang sngo benut ban pelat ya ke pop na ke jing im lada pidang sngo sngan pidang sngo muja ha ke jing im jong pi kumba pilong
Pidang sngau muja bagani ko pertei. Pidang sngau hun jala ka jingim kumba pilong. Rengkat bar ka pop ha ka jingim jong pi. Rengkat bar ka ta ke ai ka berim. Ka penrem ye ka jingim jong pi. Da lei pinamla ban sngau thu ye ka jing i jong blai. Ye ka jing i jong kpa. Pinamla ban yo i ka jing snai blai. Pinamla ban sngau thu ya ka ta ka jing ka presence ka jong try. Ya ka jing rakat blai pinamla ban sngau thu. Kun sarong aureas jisinpat ulamat ya ka presence ke jingdan jong kpa ya kata ka physical presence jong kpa ke jingdan jong kpa hajan jong u dei onda habala petno na sems yang marwan pai pat shiying kanongot na prin jong pi pisngau thu baka pop kala penjingai ya pi na try u debit adin bawla le pop duai ka wi ke jing duai uang wat bread no yang anak khamat jome Banduno ya ke jing rakat ublay ha ke jing im kade ke jing du ka kraw hadu kata kam kraw bani ke jing du jong ka kror kam kraw bani ke jing du jong ka kser ka rupa ni ke jing im jong iban ya ka badu no ya ke jing rakat utrai don bun ki rangba ki longkmi ki samla ki bayelek kai bad ke jing rakat ublay ha ke jing im jong ki mat ke jing rakat ublay ke jing im jong ki ha ba ki duai Kadok nut jongki ka kadok nut jongki kaluet namar ki snoto ke jing e jong blai bad ke jerar kat ublai ha ka jaka ba ki duai ki let shi ke jieseng kadok nut jongki ka namar ki snoto ba ublai dan ke jieseng henrei na ka nore ka no ka dau ha ke jing em ka jongki kalau penlong bakin duno ya kata ke jing snau ya ke jerar kat ublai ke jing em jongki Duai ru kim la syu ban duai. Mso dan syu ke jingbang. Let jieseng rum dan syu ke jingbang. La rung ha jieseng. La yarwai. Henrei ke syulang tang na ke sentur. Bat hapok kam dan syu ke jingbang. Msko tu syu ke jiran kat ke joblei ha ke jingim. Kata ke dei ke jingdu no ye ke jiran kat utrai ha ke jingim. Dei na kata ke dau ha ke ni ke por. Dei tat onda pila one pai show try sejisin pat pin mat ye ke jiran kat ublei. U David utrai ke samu ong. Ya kani ke wei. Ngala terang bangala duai utrai. Bangania syong ke tempel jong ubarok kisngi jo ke jingim jonga. Usung tu i ke jing koridor jong ke presen utrai ke jador kat utrai ba. Kamlong ke besuk ban du no i ke jador kat utrai. Hagani ke pola da don manu. Ki bas ngau tu baka donut jong pi kam don shu ke jingbang ban shakrio blay ban duai ban let shake ke jeseng. Ban leye na ka bantau try. Pisngau tu bagi jerar kat ublay. Kam don syu aga jing im. Pisngau tu bagi jerar kat ublay kala jingai syap. Jingai ba na ka jing im jong pi. Balay pim wan haga ni ka por. Ban sngau ya ka jerar kat ublay suci senpat. Ban mat ya ka ei ka bapila du haga jing im ka jong pi. Haga kos haga kitab jang ujona kala nong ka baningkong. Kadikhat ka baningkong ter. Tong yinya pulih haga ni ka por. Ngila tip ya kani ke story, ya kani ke jinjia. Henry ngakwa ban yalam, ya pi syaka ketinu blay bangin ya pule lang, kenang bangin sengau tu. Haduk katnu ke jindon kam ban kala bamuat ban pai syau blay. Bangin ya priang ke jingmap ke jauh blay. Ngini ya pule ne ke kitab ke jauh jona, kalau nong ke balai ke khot ke baningkong ter. Bar ke ketinu try kalau wan ke ba arsin hau jona, kada ong tu yeng tu let shani nebe, kata ke nong ba ke bakrau. Baya tu khana hakai ke jinga tu khana ke bangan ong manga hami. Kum tau jonau le yeng ba la lecha ni nebe kat ba kum ka ktinu try ti ka ni nebe kala long ka nong ba ka ba krau shibun ka ba lais ngi lenti. Baru jonau la sedang ban rung syapok ka nong ba shi sngi lenti ba la perta ba la ong sa sau po sngi te ya ka ni nebe on sa pen kalon. Te ki nong ni nebe ki la ngat ya ublay ki la pong de ki jan berni nadu ba krau tam jongki. Hadu baritam jongki. Te ke jing pena kala let boy hadu usim ni nebe. Baula yeng nala ke ket baula bu no ya ke jan kup sim. Baula tap ya le de ke jan berni. Baula syong ha ke depe baula penpena baula perta. Ya ke ni nebe de ke hukum usim bat ki menteri jong u. Uda ong ubriu lane umrat ki masih lane ki langbrat kin amat kin ambam pelang lane di
Henry ban tap yaki da ka jan berni bat briu bat merat bat ai bakin perta ka ang hau blai shisha ai bakin paino way baro na la kalenti besniu bat na ka jingle jubor ka bahaga kti jongki habalayalap dau jona hani nebe kanine be ka de ka nongba ka bashirkai ka jingbat bor ka jingle bor kalong ka bashirkai hakani ka nongba kejing le jadu mentor, kejing mane belai tau, tang na ka kerteng Ninebe ru habala batai ni kerteng Ninebe kebamut kejing shun yau belai, tang na ka kerteng la sutu hadu kat nu kejing syirkai jong ka pop ka badan ha kane ka nongba, bat kumta ublai unam la ban sya ya ka pop, blai unam la ban compromise ya ka pop ka bainang ka pop ka de kejing yap. Bat ke jing bitaru blay kam day yo bri unrei ka day persya ya ka pop blay wi yo nang pop henrei ubitar ya ka pop bala daw bri usno ha ka pop ke jing bitaru blay persya ya ka pop kan hap hau tau bri day na kata daw onda habala yo sngow ya ke jing yalap ke jong ujona kinong Ninebe rengkat barus im jongki kila shim ya ka jan berni sum da kat pay kabadai ka dak jong ka jing penrit ka jing sosi namar ka pop bakila le bakila kaang shaw blay pai na kang tibo man jong ki wat ye ka jing map e jo blay bawon pelat ye ki na ka jing bitar ka jong u ka ban salap baga bible ka ong haba u blay yo i ya ka jing penrit jong kinong Ninebe kadonul jong uka baru ongan kalaba mot ganam penjot syu ya kan Ninebe baka ta kadai kadonut ka jong blay compare la do briu jot hadu kat no compare la do briu pet jingai no blay le persya yo blay hadu kat no henry abo briu one pai show try de ka jingkala ka bamot kat no ka jing syirkai jong ka pop ka Ninebe kire ki briu ki bam tip yo blay ki bai im kat baman ki bale kat baman Henry habaki one pai show blay de ka jingkala bamot ki kaang show blay ki pai ne kalenti baman jongki ublay upadiang yaki upen pau ki jing snei shaki baru blay umap e yaki upen kan riak no ka jing bitar ka jong unaki kane kadai kalenti ban yo mat ya ka jing map e jo blay kadai kalenti ban pai tang ban pai show try ban kala ka bamot ban ino ya ka pop ba kalenti ka basniu bat kata kadai kalenti ban yo map ya ka pop try khot ha ka ne ka por compare kumno pilong kai ka jing shem ya kan du ka jing im jong pi hadu kat no ka jing im jong pi kala jot compare kibiyo sngaw ya gane ka jingala pidan na ganono ka jeka compare pila jot pila remadu kat no henry la pin penrit ya la de ha gane ka por la pin kala ka bamot pin paino na galanti bas new pai show try kabar chronicle nyol non khot khat saw kong la ki briu jonga ki bala khot ka kerteng jonga kin penrit ya la de kin wa de ka khamat jonga kin duai bat kin paino nang tiba man jongki kumta dengan sngaw na benengan map ika pop jongki bat ngan penkhia ya kari jongki haga bible la ya lap da kinong ya thu lupa bun sin baki briu ki de ban one pai show blay baki nyo ika jing map baki nyo ya kata ke jesuk baru blay ban pelat ya ki na ke jing bitar ke jau blay pila ban ong hadukat ni ke jing jot jong ke pertai ke jing le mon jong ki briu bat ke jing le jot jong ki briu ya la ke jing em bat ya ka long ren yeng bat ka jing em jo ki ha ke pertai hato blay un shu i suk mo yaki hato blay un shu pelat suk mo yaki la da kim kala ka bamot ke jing penjot ke besyirkai ka ap jing penjot ke besyirkai ka ap dei na kata ka daw la da u blay u kloi ban map yaki nong Ninebe ukloi ban map ru ya pi ha ka ni ka por ya ga jing im jong pi la da pi one pai show try ka ta ga dei ka banta ka banga kwa ban khot ya pi ha ka ni ka por in let che ka banta ka ba khat du ka banga la pule menne ha ka ban nengkong chong ka khubor ka banga la kren ba ka ta ga dei ka kam ki apostol ar pun riu lanong ka khot ka ba khat pra bat ngan pen kut ya ka ni ka jing alap ha ka ni ka por ka jing tmu ya ka jing alap ya ka gospel ka long baki briu kin yo mat ya ka jing map e ki pop
บัดกินสงทูยกจิงมาบเอเจ้าเบลกับบันตากับขัดดูหักนี้ก็อ่องบัดกับบันตาเปร่งกิตาบัดกับบันตาเปร่งกิตากิบลาเป็นคุยเด็กจิงเงตกับหังาจีสุเครนยกันนี่เฮาปอลเฮาซอลยกับตาร์ซัสวังงาลขัดยามีบัดมันเล็กบัดยทูยกับคูบอร์เชกิจิวบัดกิเจนติลบัดกินพายโนช่างาบัดกุมตาขนังบัดกินโยบันตากินโยปัตเต็งยาเอ้กับบังดันบันไอเชกิตากิบักลาบหมดเชกิตากิบังเงยหังาบัดเอ้กับตากจิงโยปัตเต็งกับเอาจิสุคุลาร์กจิงโยปัตเต็งกับเอาจิสุคุลาร์กับดันอาร์บันตาอุนโนปริวอุบลาเปรียงโยจิสุบวันบันกลากับหมดมาสิงกลาบหมดมาสิโยมาดยกจิงปนีมุตรายกับดันกจิงโยปัตเต็งกับอุโยโนกุมโตฮีกับสดังกับตากจิงโยปัตเต็งBagatang yung gade ka present inheritance. Ka jingyo pateng ka ba ubriw yo priang no hangto. Ka danpat ka jingyo pateng ka bangin sayo andang ila late na gani ka pertay. But ya katang yung ka future inheritance. Ka ay ka present inheritance. Ka ay ka ba ubriw yo mat. Ya katang ka jingyo pateng ka jingyo benta ka ba crown na ublay. Habaw kalaba mot but habaw yo jing panim. Kadai kajing pen kesan yau na kajing pen rem jong kapap. Kadai kajing ayo mensimbakut. Hau tahu balang ngai yau Jesu bala pen baptis. Bat u bala priang kaktin ublay. Kadan kekular ban ayo mensimbakut hau. Bat ka hok ublay kan wan hau. Blay shimno ay kajing bam hok na u. Bat hakmat ublay pau kum ubum jilek pop menu. Kum tagawan kajing kemen hau. Kat bau dang don ha pertai ulama lupai ke jing kemen ulama lupai ke jing sok nang tau bleu ayo u ka bor ke ikhtiar u Jesu ong kum no gospel Marcos nong ka bakhan riu ka khot ka bakhan nyeu wong kini ki dakin bot ai kita ki banget om dai tat on da ki le shepeneng henry kat bagi dang don ha pertai wong kini ki dakin bot ha ka kerteng jonga kini be no ki ksuit kin kren ki tlit batamai wong kin ra no ki pseng kin bui ki kti ha ki bapang bar ki bata ki bapang kin yo khia lade ki di ya kanono ka bapniap kanon pensniu ya ki kata ka dei ke jingyo pateng ke jingyo benta ka bau try ai benta ha pikat ba pidang im ha kane ka pertei ba kata ka dei ka banginom la ban yo no ndrei now try batang ha kita ki ba kloi ban pai show try ban kala ka bamot kin yo pateng ya kata Shibun ki ki bangam don por ban yatu ya ka ka bau try u ai pateng u ai banta hangi habangi wan shau kat bangidang don ha kane ka pertei ondang ila late na kane ka pertei ngin sayo pat ya ka wei ka jingyo pateng shibun ki jingyo pateng ka wei na kita ka dei ka jingjanai kat bangidang don ha pertei ngim pat don ha ka jingjanai ondang ila late na ka pertei on siu spa yangi nadong syadong bat kum tangin long ki bajanai hakmat utrai ngin yo iu Jesu mar kmat bat hangta nginom yo isu e ka pop nginom yo sngaw shu e ka pop nginom dan shu saudang jang ka pop rengin dan be ha ka physical presence ka jingdon rengkat jong ublay habang ila ban yo i de ki khamat jongi hangta ka de ke jinglai im ka bom jukut but hangta ka bible ka ong ki umat baro ki bang hijau hagane pertai on nyat no hagate ka sngi but hangta ka jingiap kam bot dam don bor shu ka jingiap kam don shu ka jingpang kam don shu jing kuslai kam don shu ka ta ka de ke jingyo benta kabala kular na kabanta kita ki bapriang yo Jesu kata gade ke jingyo pateng ka bai mai pa jongi kimla ban ai henry ukpa jongi bahabneng ula ban ai ya kata hapi ladapi wan shu na kata kadau Jesu ong hau apostol Paul bakinyo ya kabenta hapdeng kita ki bala penkut da ke jinget ka bahanga tang kita ki bala yo map tang kita ki bala yo site ki bala yo penkut ki bala yo jing pen im kita kinyo ya ka benta ka koridor ke jingyo pateng kat bagi dang don ha pertai bat ru kin sayo ha bakin late no na kane ka pertai hatu pim kwa mo ya kata ha kane ka step
Pim kwa mo ya kata, ublay utarwa ya kata, na kata kadaung ilait ban yalap ya ka gospel, ban ya tu ya kani ka jing tarwa ublay, ya kani ka offer, kabaka kan kadon ka validity jong ka, kabakan sakut no kani ka offer ka jing tarwa, kan sakut no, shen, bat ni kata kadaw, larang ikan tat ya kani ka offer ya kani ka jing tarwa. Kabamdan mano bala ban ai kat kane ka benefit ka jing mentoy tangu pa bahabaneng bala ban ai lada pikan tait pin babe shabam jukut shiwa ba pin babe pentikana ha kane ka step ba pin one show tribe ban kala ka bamot blay kwa ban ai pi ka benta ka jing yo pateng ka ba pinom babe shu ha ka jing im jong pi shabam jukut Kibriu kibala rai ban priang yu Jisu bat kibala priang yu Jisu kibala rai ban but yu try ban syakri yu kijit ya ka jingjit ka bam babeshu bat kijit ya ka jingjit ka bakin sngohun sya bam jukut mdan syu ka bala ban penhun ya ki na lor kata namar ka don ka jingyo kanti bat ka jingyo benta bat ka jingyo pateng ka bau try kular ban ai haki ublain kerku ya pi ha ka ni ka por ngan sange no ika jingalap hakani ka khalip mat. Try dan hakani ka por. Ban map ya nori no. Pidon kamban priang ika jingmap da ka pin wan ban penrit akamat utray. Ban onga don hang ni try ko mangalong shim yanga. Pin sngaw ika jing it ka jong kpa ka batuat ha ka dot not ka jong pi. Kum bakani ka kantay kanong pop ka briu ka bajot barem. Habaga don ha jing don rengkat ka jong Jisu. Ka dok not jong ka patay ka luwet. Namar ka sngotu i ka jing it ka jong blay ha jing im jong ka. Kibriu ki ka deukti ya ka hanreu Jisu. Uis na ya ka umap dok not jong ka luwet bat ka pat. Utry kwa ban kata ya nor ya no ha ka ni ka por. Bapin sngotu i ka jing it ka jong blay. Bapin sngotu ya kata jingit ka bamdan mano bala ban ay pi tang utray bad haba pila yo ya gani ka jingit am dan shu ka jingit ka bapin kam sngo kordor ha gani ka perthai ban ya kata ka jingit kata gani ka bo try kwa ban ay pi gani ka por yo dan mano ha gani ka step pi sngo tu ka jing thali ka jing suda jong ka jing im jong pi don ka pisa rei pi sngo thali ka jing im pi don saudang jong pi ki Kiba pi perkat kila ban penhun ya pi hendrai kimla ban penhun ya pi utrai kwa ban pendap ya pi de ka jing it ha ka ni ka step chi su dan ha ka ni ka jaka ka kren ya ka ni ka ktin play de ka jing skau khia bang skau tu i ka jing luet jong ka dot not jonga namar la de ki briu ki kan tat ya ka jing it jong utrai la de ki kan tat ya ka tai ka jing terwa jong play ka jing map kam sa syu ha ublay nrei ka sa hapi pi haban kit ya ga jingkit kli ga jing im jong pi don manu ha kan ka por pi skau thu pi don kam ban one show try ban pen bet ya ga jing im ban kala ba mot don manu ha kan ka por pi la mat ya ga jing map you try pi skau thu ya ga jing map o try la map ya pi henrei try kwa ban thau thama ya pi ha kan ka por kwa ban kta shu ya pi ha kan ka por Jisu it ya pi. Jisu it ya pi. Ngin penlong ka jing duai. Ngin pli ka dok nuot. Blay dan ha ka ni ka por. Jisu dan ha ka ni ka por. Men sim ko utray ha ka ni ka por. Ban penluet ya ka dok nuot. Ban pentama ya ka jing mot. Ban pentama ya ka dok nuot. Try dan ha ka ni ka por. Lada dan ka ban kam kordor ya ngi. Ka di ka jing it ka jau blay. Ka ba kloy ban map ya ka pop. Ka ba kloy. Ban ai ya ka jing kerku. Ka bam dan manu balak ban ai hangi. Jisu dan ha ka ni ka por. Hallelujah. Hallelujah, Jisu bakodor. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, Jisu, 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 Jisu. Hallelujah, hallelujah. Don manu hagani kapor ki badan kam jing duai. Haswa bangan syong no. Hagani ka klip mat ngas ngau sa not yo don manu ki badan kam ye jing duai. Pi kwa ban wan show try. Kumba pilong. Pi kwa ban priang ye jing i jong blay. Pi kwa ban priang ke jing pan khia ublay ha ka dot not ka jong pi
Lani ka met jong pi ka pang pidan kami ke jing pen khia jong utrai. U Jisu ang ka Bible habau yo iyo pat ba babon belen la pendap yo de ke jing snolsen ei. Nama yo i bagi syaban ben hok syaitan. Yo i bagi syaban ben ha ke jing pang ke jing crow. U yo i bagi syak syukur ha ka pop la pendap yo de ke jing snolsen ei. Baru syakri ki. U Jisu dan ha ke ne ka por ban syakri pi. Kat kum ke jing don kam jong pi. La dan manu ha ke ne ka por. Ki badon kam ye ke jing duai. Ngin duai ne ka benta jong pi. Ngan om kro, ngan om penbor, ngan om aipor shislem. Ngakot ya ki nong yalam jing ruai tangkat tokat ningot. Kin ruai ke jing ruai lengkot ke jing ruai. Haga ni kapor ban mani utrai. Ban ngan ailat ikitu ki badon kam jing duai. Lada pi don ke jing kit bakia haga jing im jong pi. Lada pi don ke jing kit bakia nam ta ka ying ka sem jong pi. Lada pi don ke jing kit bakia. Naga banta ke jing pang ke jing shitom ha ke ying ke sem lan ke jing im jong pi kloi lan wan sha utrai u Jisu kwa ban kerku ye pi ha ga ni ka por ngin ruai tang ka wei ke jing ruai bat kat bang inang ruai ke jing ruai ki to ki ba kwa shisha ban wan sha u Jisu ba pinio priang ai no utrai ha ga ni ka por balai pim shim ga ni ka kabu ban wan hang ni khamat ki don ki shuki ki ba lait hang ni ban ong trai shim nga ko mangalong ngikwa ban duai na kabanta jong pi ban syakri ya pi la don ki ba pang ki ba shitom ha ka met jong pi ru u Jisu un pen khia ya pi don ka bor ban pelaj ban pen khia ya pi klempen slem dikon jesta di nelam wei ke jing ruai ban mani u try bat ke jeseng bar ka wei ni leng yeng lang ban mani u try kat bang inang mani u try pli ka do nut ngau ye ke jing e u try ba ka tu ya ka do nut ka jong pi Bala don ki badon kam jing duai ki bapang ha ka met ki bapang ka mensim pi mong ka do nut jong pi bat ru pi don ha preng ke jing kulmar ke jing em wan kloi kini ki shuki ya khamat ki lait na ka banta jong pi ngin duai ngam kwa ban penbor ha ka ni ka por reng a khot ya pi ka offer ka dei shapi ha ka ni ka por ma pi la da pi kan tai pi la do ke jing kerku la da pi priang pi ni omat ke jing kerku trai ka ni ka por hot la don ki ba wandang don shu shu kloi lan wan she khamat ha ka ni ka por Jisu ijapi. Praise God. Hallelujah. Ramashana makana. Dang don syuk manu kloy. Jisu ijapi. Dang don syuk manu kloy lan. Wan in duai no. Ngampa ban pensem. Praise God. Hallelujah. Jisu. Praise God. Thank you Jesus. Kloy dang don syuk manu. Thank you Jesus. Praise God. Ikaw sa Lord kumahaban panbaylem ng bibishibi. Kumahaban ay jaka ikikiniyang agad ko por siya ba ginduay. Praise God. Hallelujah Jesus. Praise God. Hallelujah Jesus. Yang alam dia, yang melap Jesus Kloy, mare nagajaka ba? dan yang Praise God. Lasyu ay ikaching ma po play. Yakaching isna you play lasyu ay. Yakaching do rekat u play ngin laban siu don play khot yangi lagi one ching do rekat choku. Praise God. Hallelujah. Praise Jesus. Hallelujah. Ramashaka Ramashaka. Hallelujah. Ramashaka Ramashaka Hallelujah. Praise Jesus. Don manu haga ni kapor. Pidon ka jing shitam haga shadem jongpi. Kadon ka jing shitam haga jing ring penhian mensim. Parhabakan ni ka jing shitam ka wan haga shadem jongpi ka shadem nyapi ka kende. Kami ka sep ka sar habakan ni ka jing kende shadem ka jur hapi. Skau ko mendekut mensim habakan ni ka jing kende shadem ka wan. Pim skau la ban ring mensim normally. Habakan ni ka jing kende shadem kajing shitam kajing ring penhian mensim ka wan. Kadon kajing shitam ka shadem jongpi. Mensim ublayu panpau badan ki bakum kita hagani ka jieseng. Utrai udan hagani ka por ban pen khia yapi. Jisu udan hagani ka por ban pen khia. Ula ban tau tamayu klong snam.
La ban tau tama ye ki longs ki tor hakat met ke jong pi dan ka bamla baru try la da pi wan de ke jinget shall try ko ba pi long Jesu nga ai ngo ye me nga ai ngo ye me hallelujah praise God kini ki balawan siya kamat ngin duway no nagabanta jong ki thank you Jesus hallelujah inay lat yo man simu blay tray hagan ko por badru kini ki balawan siya kamat ngin up Papi ki counselor nga karpa ki para siya kriyo try ngin siya kriya kini ki mensim ki bakordor baki wan siya utry kung bakilong. Thank you Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Kidon ki priwa kani ke jeseng ki basyet don ke jingpang su jendong ke jingpang su jendong kala ne happy da ki benai pada ki snem habagani ke jingpang ka wan pis tu shisha ya kata ke jing kordit tang mapi wa mat ya gani ke jingpang pis tu i ke jing kordit ngin duai na ka banta ki bakum kitaru hagani ka por Jesus hallelujah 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 mensimu blay dan hagani ke jaka uyo i ya ke jing don kam jongi utip yang i kum mangilong hallelujah Jesus hallelujah hallelujah Jesus hallelujah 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. Dikon jestarin peteng banwai ni kejing rawai. Praise God. Kiba pang kiba shitam pila ban wan no hang ning in duai ta jong pi. Lama na Maria bela cantar yang alap dia yang melaban ren gan ye mentah dumen sebaku come nama biya pan baby pan yang alamat na Maria bela cantar yang alap dia yang melaban ren dan ye mentah kemen simbaku combe nama biya baby pa itulah wala batai Muslim lajing mea itulah kalong shisha nojing banyaroya me ajing injonga banyaroya me Thank you Jesus. Ngiwan ban aingo ya me hagani ka step ko try. Mamedon ha pring jongi me pai ka ktien jomi. Ban pen bet ban pen im ban pen khia ban ai ke jingkermen. Ban pelai luoj atrai. Ngi aingo ya me mamedon hagani ka jaka. Bameger ku yangi hagani ka step ko try Jesus.
Kerkui ni kipriu kibios ngau ke ketien jome. Kerkui yo pai lang jome hagani ke jaka. Haleluya Yesus, hakartengu Yesus. Amen.